Ka YouTube ka dei ka wei na kiran san social media ka bayai yo bha ha ka ne ka juk jongi ka ba meta. Ka la yarap shibun ru ban pen yadei ban pen sothu ka ka bangi kwa ban tep bat yui leng ba ka YouTube. Ka YouTube ka ai ru ya kalat ban yeng hala ki jongi kijat ban imja na ka YouTube ha ki batip kumno ban pen dan kam. Ka kentiu ru ya kisap ki bangi dan kum ha bashat ruai pen beria bat ki wei ladang im le arrangement ban pen pau. Hapo gajala Meghalaya jongi ru ngimla banlen menta da kispa ki hajar ngot kidan ki bale YouTube pat ki bla imru na ka YouTube kalong shisha ka jingker kui ka babun balang Henry ka badan kam ka de ban ya gentiu iwe ngimde ban ya bishni ya pihun ya ka jingla ki we Henry Ivan Sim pat kershan ya rapar keliang kumta gari India ru ka de ka we na kiri badan bun bah ki YouTubers keling ki jela hapo gari kidan ki bala rius pa na ka YouTube kidan ru ki badang sedang banyaj man poi shakine ki kerdan Henry nalor kine to metangin ya phai ki shpaungut ki bale YouTube apo India ki barius pa bah tang na ka kamai bakilayo na ka YouTube kabaning kong kari mainati ka kerteng shisha jang ukari mainati ka dei u ajai nagar arpois nam kerta udai uwei na ki YouTuber barius pa tam apo India ula sedang ya kane ka kam kum YouTuber hau benai Oktober 2000 tang hapo lais nem ula poi hadu 10 million ki subscriber bar 0.1 billion ki viewers ki video jungu kim dei tang sijat yang dei kidan lang ki comedy bat commentary susu ukari mainati dei tang YouTuber Henry Udeiru ubami aki wepat kiransan jong ki social media kum ki Instagram bat Twitter ha ka ba ki follower jungu ki lapoi hadu 1 million bat Udeiru uwe ni ki nong follower ya ki Indian celebrities has ki social media katkum ki report blayo lum layo thu bahadu san lakshaneng u charge kawi ka sponsor post kum ba ar lightly ki video open mi akash tayo da ka bakheng lang ka jingyo jungu marwei ha ka shisnam ka dei shipo krur u amit bahadana udeiru ubawan baar ha ka list lakhai u ka hanyo trek u September khat knai knai pesau ha ka snong ba marjan ba kanong ba dali ula sange ya ka college na ka benta ban pentebit ilade ha ki comedy u amit badana udei unong thau bo nong roi jing roi ya ki video jungu lapoi lai billion sha ki nong view u amit badana kum YouTuber upri jingmut bah ha ki comedy video ustang ya ka YouTube channel house nam 8000 khat ar bat ka video baningkong ula penmi house nam 8000 khat sau bat house nam 8000 khat pra ulayo ya ka award jong ka YouTube Diamond Play button hadu ar pulai million ngot poi ki subscriber jungu ha ka YouTube channel jungu don lang ki funny sketch bat ki social experiment kabalai Bhuvan Bam udai uwe na ki YouTuber papaunam ha India la khayu ar 3 January kharknai knai pesau hadalhi ulastang ye ka channel house nam 8000 khatsa hadin baulayo men sim na gawe ka comedy night show jong Kapil Sharma ha ga baula page online house nam 8000 khan reu ula job ye ka trending YouTube creator award ha ga YouTube Fan Fest India bar house nam 8000 arpoi hadu khan reu million poi ki subscriber ha ka channel jong ula jo upload ki funny sketch bukwaro ban pen paunam ki original sketch jungu barkato kane jingruai ki belami ha ki film bat ki TV show basau u Ashish Chanslani lakha yo new trek November knai spa knai fly ha ul has nagar Mumbai ula pendep ya ka kelas ka bakhat ar ha Zeng Xavier High School hadin ula ji pule hikadan bakham shalor daladep kijing pule ula sedang bantrei kum advertising agency wala kata hadin kandir banai ulai no ya kam bat lalik pentebet ya jing kwa jungu banlong comedian hak baula yo ben sim na ki wepat ki YouTubers ula gru kato gane ki Marathi movie ula sedang ya ka YouTube channel house nam 8000 khat sau hak ba ki subscriber jungu ki lapoi khanyo million bat sau billion view basan ugurap Chowdhury uwei na kine ki shpongut ki YouTubers bawaning kong ha jing ruspa bat gagarteng channel jungu ka dei ka technical guruji ha gaba lapoi khatlai 0.1 million subscriber house name araja arpo bat ukamai kum khat ar lak sibnai tang na po YouTube hanai om tang kata ukamai ru na ki sponsor video bat brand endorsement da gaba utrei buntli ki brands bahe kum ka Samsung Amazon Edurika bat kiwe usdang ya ka YouTube channel house name araja khat sau bat hapo house name ulalong ubapau namba Banreu Harsh Benewal ulasdang ka YouTube channel hakas nam arajar khatsan bakhandai million ki subscriber ulayo nam arajar khat khandai ulayo ya ka prestigious award kum u entertainer of the year banyo Amy we bantai udairu uwe na ki Indian Rubber ba aktif ha hakas nam arajar khat lai usdang ya ka kam dak ba penmi ka album ningkong kala kanun
hagasnem arajar khatlai hadin ulayai pinmi bontli ki album lastang banyo shibon ginong kershan ha social media ha kaba ki subscriber menta kilapoi hadu 1 million. Bapra Nisha Madhulika kadairu kanong chat bapawnam mat kelastang ka YouTube channel kumba shipos nam menta ha kaba lapoi 10 million ki subscriber. Kanisha kelastang 3 kum is software engineer wala kata ilayeno ya kakam ban pentebet ha kakam chat ya recipe bapawnam jongka kadai ka vegetarian Indian food chicken recipe but eggless recipe ba ilapan mi shibur kikot syapang karkom chat jikset bakandai video vlogs ka video vlog kadai ka Indian but American YouTubers kadai ru kanong tho bat kanong ruai jingruai lakhai ka arpnyo trik Disember recognize pa prau praha Chennai ukpa jongka dei na Kerala bat kemipat na Tamil Nadu kelahe lasan ha Virginia USA house name arja khasan kelas tang ka YouTube channel ka play jimut ha ki mash up popular song kumta ha kasnam arajar khat khandai kuma 100 million poi ki subscriber ha kasnam arajar khanyo ila phatmi ka jingruai be free but house name arajar khat pra ila syang keleng ka US ka Europe bat kumju ha kari India kabashipo Usandip Maheshwari ude motivational speaker trainer baru businessman house name arajar khat pra ula yo ka award kumu best motivational speaker ude ru unong seng baru CEO ka Image Bazar ulas sedang ke YouTube channel house name arajar shipo pada house name arajar arpo kumba 10 million poi ki subscriber haka channel jungu kentup syapang ki motivational video business inspirational video entrepreneurship bat ka self employment uderu unong thok kot aga baula tho bat penmi art ligi kot kawai ka self confident bat kawai pat success kini kinong le YouTube bapau ka India kila kamai dagi paulak aka shibanai bat dagi kru tingka ka sisnem kumta ka YouTube kadai shisha karansan ban aikam aijam kamtam hakum kini gisngi bakarru kam kerru jam Henry Don kampat ban trishitom bat yasha nama ladangin stang ya ka YouTube channel ngi haban mat shwai ki jinghe Henry andang lala ikine insa ki suki pasuki bangin sa long ru ki bariuspa ladang long ki biasa bat pendon kam hok ya ka sap ka bangin don